Seng Nyutrap Achik National Movement Southwest KHASI Hills District Minin kilaya Kynduh ya keyboard Pyniaid Jong Kamikalaya Power Distribution Corporation Limited Halor ka Jingpynlip Bording Khah Mawkyrwat but Southwest KHASI Hills District kabala bu jing shibon ya ki padba but kamtam ya ki kena pulih ki bapen kre ya ka exam shiteng snem u president ka Hanm Southwest KHASI Hills District uba Lambok Star Marwen ulaong ba ka office jong ka Mepdcl kaba Mawkyrwat kamla ban penbiang ya ka jing syakri syakipat ba bat kalong ka aka ka basngausi ban yoi ba habadon ka jing hapslap kadon ka Jingpynlip Bording Mawkyrwat bat habarok ka ka district nakalyang jok ko face pat ngalabanon kadon ka jing duna namar ba tang bawan tang uslap malah kini kisngi kibaladep kalak kayak Khah bat nakalyang ka jong ngidap da ka jing sngosi ka bakraw na kumta kani ku face ba kamla ban syakri hop kani ban la ban ai ka jing syakri ka bapaka na kumta kipaj ba jok kani ka sinong ka jungi ka Assam Rifles menta kasngi